Ka kham lah ka ktien kaba thiang ban ïa ka kam kaba kthang. Dei ne ym dei ne? Ka kham lah ka ktien kaba thiang ban ïa ka kam kaba kthang. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei MDC Central, i Bah Jam Shaphrang Pohtam, i ba ai kane ka jingkren ha khmat jong phi paidbah ban pynshai ïa ka nongrim jong ka party ïa kaei kaba ka ïeng. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi bad phi nang shait nang tram nang heh ka jingbieit ban trei na bynta ka kam paidbah ba khnang ban long uwei u riewshlot jong ka Ri Jaiñtia jong ngi, khnang ba phi nang ïoh ka met kaba koit ba khiah. Blei un nang kyrkhu ïa phi. Ha kane ka por ngin poi noh sha ka bynta ba ngin ïohsngew syndon ïa i President, ita dei i Bah Ardent. Ine dei paralok jong nga, haba ïa por ba ïa kyrshan ïa ka mombati, ïa kyrshan lang, ïa kren lang hapoh Mairang. Hadien ba la dep kren ma nga, kren ma i. Te mynta pat ngi don, ngi sngewbok ngi don mar la ka jong ka party. Uwei la jop, uwei rem trai ne. Te katba jop ruh ngim sngew lei lei re. Hynrei ngi trei la ka jong ka jong party, ngi trei shitom. Nga khot ngi pdiang ïa phi ba kum i President bad kumjuh i Bah Andrew i ba long MDC Central Jowai. Ngi sngewkmen bad i la wan hadien ruh i pynshngaiñ na bynta kane meeting jong phi ki paidbah kiba ïasngewbha hangne. Ngi khot beit syndon sha i Bah i President ban in wan ban ai ka khubor na bynta ka party hapdeng jong phi bad hapdeng jong ka ïew hi baroh kawei. Da kaba burom eh ïa i Bah Paya Dhar, i ba long u chairman jong kane ka meeting, ki ba la wan khnang na ka liang ka shnong ban pynïaid, ngi da sngewbha ai khublei kyrpang. Kumjuh i Bah Francis Shylla ba la ai ki kyntien pdiang sngewbha ïa ngi kum ka party. Nga sngew lada ngam bakla, kane ka dei ka sien kaba nyngkong kaba na ka liang ka shnong ki wan ban pynlong ïa ka, ban pynïaid ïa kane ka jingwan kaba ngi da sngewnguh haduh katta katta, ngi da sngewkmen ba ngi ïoh ban pynlong ïa kane ka jingïalang da kaba ki nongïalam shnong ki don bynta lang bad ngi ha kaban pynïaid ïa kane ka jingïalang. Khublei shibun Bah Paya bad Bah Francis. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa u nongïalam shnong jong phi bad ïa ka komiti shnong hi baroh kawei. Lei don ryngkat bad ngi ba ki ba la ai lad ïa ngi ba ngin pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah. Ngi don hangne ruh ki nongïalam ki jong ngi naduh i Doctor Kara Chen, i ba long u Vice President jong ka party. I Bah Crosper Ryntathiang, i ba long u Treasurer jong ka party. Nangta ngi don Bah Marbot Dkhar, u ba long u President jong ka Youth Wing. Ngi don ruh Samla Rangbah Galonson, u ba long u Secretary jong ka Youth Wing na Ri Bhoi District. Tur kham shakhmat, tur kham shakhmat ba kan ym wit. Tur kham shakhmat ba kan ym wit ïa ka lynti. Hooid, hooid, tur kham shakhmat, tur kham shakhmat. Nai pynwit ïa ka lynti. Nai pynwit ïa ka lynti ïa. Hooid. Nai pynwit ïa ka lynti ïa. Tur kham shakhmat, shong kham shakhmat to. Te ngi don ruh hangne ïa ki MDC naduh Bah Kitborlang Syiem, u briew MDC jong ka Nongkrem constituency. Nangta ngi don ïa Bah Andrew Shullai, u MDC ba long ruh u nongïalam jong ka liang pyrshah ha JHADC. Ngi don ïa Bah Nehemiah Lamare, u MDC na Umlong. Nangta ngi don ïa u samla Dei Liam, u briew MDC na ka Shiliang Myntang. Ngi don i Laiwan Khynriam, i ba long MDC na Nongjngi. Ngi don ruh ïa u Bah Crescentus Susngi, u ba long MDC jong ka Nongbah. Nangta Bah Jam Shaphrang, u ba dei u President jong ka West Jaintia Hills District bad ha kajuh ka por u MDC jong ka War Central, ba la ai ka jingkren ha khmat jong ngi. Bad khamtam eh ïa phi ki paidbah kiba ïeit eh, kiba long ki para doh, ki para snam, ki para kher, ki para mer ki jong nga. Nga sngew ban ai nguh nyngkong eh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ka jingim ka jong nga shimet, uba la ai ïa nga ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah, uba la ri, uba la sumar ïa nga, uba la daw, uba la ker ïa nga na ki jingma ki jingmynsaw. Bad kumne nga lah ban ïadon ryngkat bad phi lem bad kine ki para nongïalam jong ka party, uba la don ryngkat ruh bad ngi iwei pa iwei kiba don ha kane ka por kaba mynta. Ngi don ruh shibun ki nongïalam, ki longkmie, Kong Darap Biang, nangta Kong Lakshmi Pde, ngan ym lah ban jer kyrteng ha kane ka por. Te namar kata ka daw ngi sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei uba la don ryngkat bad ngi, kumne ngi ïoh ban ïashem biang ha kane ka jaka hangne hapoh Ïew Pynsing. Hadien ba ka Voice of the People Party ka la mih, bad haba ka la pynlut por ban leit sha u paidbah, bad u paidbah u sngewtynnat ban sngap ïa ka jingpynshai. Namar u ïoh jingmyntoi na kine ki jingïalang kiba kum kine. Ka ju long hi ka rukom ba hap ban ïa peit pyrman da kiwei pat ki seng saiñ pyrthei ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ki ruh ki la pyrshang hi ban leit sha u paidbah, ngi la ïohi. Hynrei haba ki leit sha u paidbah, kumno ki ju ong ïa ki paidbah? Sngap ha kane ka jingbthah jong ki. Ki ong wat ju sngap ïa ki ktien bang, ki ktien thiang. Kata ka jingong ka la ai mynsiem bad ka la pynsngewtynnat plie ngi ba kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngi la lah ban ai sha u paidbah ïa ki kyntien bang, ki kyntien thiang, kiba la thiang ngai ngai ha u paidbah. Hynrei ngi ngi ong kumne, ka kham lah ka ktien kaba thiang ban ïa ka kam kaba kthang. Dei ne ym dei ne? Ka kham lah ka ktien kaba thiang ban ïa ka kam kaba kthang. Mynta ngi dang ïaid tang kumne ban shu ai shuwa sha ka jaitbynriew tang da ka ktien kaba thiang. Naduh u 28 ngin sa sdang ban ai da ki kam kiba bang. Naduh u 28 ngin sa sdang ban ai da ki kam kiba bang ïa u paidbah. Namar kata ka daw ngin ïai leit sha u paidbah, ngin ïai pynshai, ngin ïai pynsngewthuh. Namar ngi tip ba ki paidbah ki donkam ïa ka jingpynshai ka jong ngi. Ki paidbah ki donkam ïa ka jingpynsngewthuh ka jong ngi. Namar ka don ryngkat ryngkat ka jingpyrshang kaba jur, kaba khlaiñ haduh katta katta ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Phi ki sdang ban ong ïa ka Voice of the People Party ba kane ka party kaba shu pyrshah beit. Pyrshah beit katba ngi leh. Pyrshah ban wanrah ïa ka roi ka par. Nangta kim ju ïaroh ïa ngi haba leh ïa ka kam babha. Te lada u paidbah u shong lehse u lah ban sngew dei balei kane ka VPP jong ngi shisha kam ïaroh teng ïa ka sorkar mo. Lah ban don kiba sngew ïahap ruh kumta. Te ka dei ka kamram jong ngi kein ban pynshai. Mynta hangne hapoh Ïew Pynsing, kynwin shatai shiphang ba don u nongtuh. U nongtuh u la ïoh rong ïa ka pisa, ïa ka pla pisa. U la ïoh rong ïa ka tiar, ka mobile, la ïa beh bad la ïa ap, la ïa ap ka dong, hangne ïoh kem trait ïa uta u nongtuh. Ba uta u nongtuh namar um ïoh lad shuh ban phet, u pynphai noh ïa kata ka pisa, u pynphai noh ïa kata ka mobile. Te ngin hap ïa ai khublei uta u nongtuh ba u la pynphai ïa kata ka pisa, ba u la pynphai ïa kata ka mobile. Lada dei bym lap, shano shuh phin ïoh ïa kata ka pisa? Shano shuh phin ïoh ïa kata ka mobile? Ka dei ne ym dei ne? Te ngi ruh kumno kein ngin ïaroh ïa kane ka sorkar? Ngi la ïohi ïa ki kam thok, ki kam shukor, ki kam pynbieit jong kane ka sorkar. Ka ong te ban wanrah ïa ka roi ka par, ban ïoh kam ki khun samla jong ngi. Dang ïa wad pat ki kam aïu ki ïoh? Hangthie hapoh Vivanta, hangthie hapoh Marriott, kito ki hotel kiba heh, kiba ma nga ma phi ba riam kumne ngim ïoh re ban rung hangto lada ngim rben ka pla pisa. Kham stang lei ka pla pisa te shah kynhied ba wit hangto hapoh jang gate ruh. Kumno kein ngin ym ïakren ïa kaba kum kata ka roi ka par? Ka kam hangta ruh haba ngi ïa wad na ki kam ki phiah ha ki Tnat bapher bapher kita ki department ha kata ka hotel. Ki da don kita ki department, ka department kaba dei peit ïa katu ka bynta kaba ha khmat, ka department kaba peit ïa ki kamra thiah, ka department kaba peit ïa ki jaka buh jaiñ uniform, ka kamra peit ba pynbiang ïa ki kiad ki jingbam hangto, kata ka tnat kaba peit ïa kata ka jingshet ka jingpynbiang ban ai kita ki jingdih ki jingbam. Ki don la la ki jong, nangta une ba peit ïa ka lain pisa pilain, une ba dei peit ïa ka kai ka lei ïew lei hat, une ba dei peit ban pynbiang kumno ban ïoh ïa ki nongtrei ki nongsumar ïa kata ka hotel. La la ki jong ki jaka treikam ki la phiah. Bad haba ngi wad ha kita ki jaka ngi lap, ki jong ngi hangno ki ïoh ki samla jong ngi? Ki samla jong ngi ki ïoh tang hangto ba thoh kyrteng ba rung ba mih. Nangta ban pynkhuid ïa kato ka jaka ba kham long paidbah. Nangta ban pynkhuid ïa ki kamra. Nangta ban khliap uniform. Lait nangta baroh ka kam manager, ka kam supervisor jong baroh kita ki bynta ïoh ki briew kiba nabar. Haba kumta biang hi. Myntoi hi kum kata. Nangta hangtei hapoh dam, katei ka Umiam kaba itynnad ka jaka, kato ka orchid kaba ki don mynshuwa, kaba ki briew mynta da donkam ïathoh ki wai ïa kato ka jaka, da leit bam picnic ki leit hangto, ki siew kato ka bairung katto katne hangto, ki ïoh ban leit ïalam ïa ki khun ki kti. Ïa kato ruh mynta kin ym ïoh shuh kumta. Ngi bym don pisa hap shu peit na rud katai pleng kata ka five star hotel mo. Ban rung te ym long, ym don pisa phin ïoh no. Tang ka sha ruh 200 shi pela ïa don pisa hi ni ïa ta. Te namar kata ka daw ngi kylli kaba kumno kata ka roi ka par. Ngi donkam ïa ki kam ki jam kiba ngi thikna. Ngi donkam ïa ki jaka sumar kiba biang ha ka dor kaba jem. Ngi donkam ki jaka pule kiba biang. Ngi donkam ban plie noh ïa une u dewïong uba phi la khang baroh sha kata. Balei phi khang katba kiba ïoh pat ki ïoh? Ka surok ka sniew lut sha kyndong ka kynshot ba ki ïaid kita ki kali jong kita ki high level. Te kumno ngin shu peit kai? Haba ïa kata ka spah kaba wan na kylleng kylleng hangne ha ri jong ngi, ka shu her nangtei na suiñ, ka ïaid lyngba ïa ka Meghalaya, ka poi biang shabar jong Meghalaya. Ngi peit, ish, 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 katai ka klur, ish, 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 katai. Kumta biang. Ka dei kata kaba ngi donkam ba ngin leit sha ki paidbah ban pynsngewthuh, kam dei ba ngi pyrshah ïa ka roi ka par. Ka mynsiem jong ngi kan kmen. Ka mynsiem jong nga kan kmen lada nga i ba ki doh ki snam, lada nga wan shane sha YJL, lada nga leit sha kylleng kylleng, ngan i shisha ba ki briew ki pahuh ki pahai, ki shngaiñ, ki phuh mut, ki phuh mat, ki plung ka snieh doh. Mynta ngi tyrkhong lut kumne te ngan hun mynsiem hi. Namar kata ka daw ngi mih kumne ban leit ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Phi, haba nga pyrkhat ïa kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, tang namar ba nga ïeit jaitbynriew, tang namar ba ngi hikai ïa ki paidbah, tang namar ba ngi pynsngewthuh ïa ki paidbah, ka la wanrah wat ka jingma ïa ka jingim ka jong nga. La shah byrngem te uta u sawdap ruh. La shah pynrem kat haba don, ngi hap ïaleh ïa ka thma, hynrei ngan ong ïa phi, haba nga sngewthuh ba ka dohnud jong nga ka beit ha khmat u briew, ha khmat U Blei, ngam don jingpyrkhat ban myntoi lane shimet, hynrei nga i donkam ban leh ïa ka jaitbynriew shuwa ba ka por kan dier. Shuwa ba ka por kan dier, ngam kwah ba ngan babe, ynda la tymmen ngan shong ha jingthiah ngan ong, shish. Lada nga leh kumto ha katu ka por, kata kine ki khun ki kti ki ksiew jong nga kin ym mad, ngan ym babe. Shuwa ba ka por kan dier, ngi mih namar kata ka daw ban shah shitom, ban leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban pynsngewthuh. Ngim don daw shimet ïano ïano. Ngi la dep ïathuh hi ruh naduh ka sngi kaba sdang. Ngi khlem leit buit tuh, ngi khlem leit ban shu pasiaw na kyndong kyndong ban ong ïa phi ki nong YJL, ei, utu MLA jong phi u bym long. Ei, katu ka party kam long. Em, ngi kren ha ïew ha hat, ha jaka ba ïohsngew lut. Uta ruh u ïa ïohsngew lang hi kaei ba kren bar da nangne. Ym dei ba kren rieh. Da kren rieh te ong ka kam sniew se. Ngi wan ha ïew. Balei ngi jied khnang ïa ka jaka ïew? Namar ka jaka ïew ka dei kaba khring ïa ki nongshong shnong na kylleng kylleng. Ngim lah ban rung lut sha ki shnong ki thaw baroh. Ka por kam shah. Mo, katba ngin rung lut sha ki shnong la dep ka election, katba dep rung shnong. Dei ba ngi wan ha ïew, o ki nongshong shnong, mynta ka sngi ka dei ka jingïalang VPP ha Ïew Psieng, ïa ngin leit noh kham kloi, ngin siew noh kham kloi ban ïohsngew meeting VPP. Te ka pynsuk ïa phi, jaka phin lut pisa ar ban lai ban, phi wan hangne, phi wan siew wan tda, ha kajuh ka por phi la ïoh ïa ka jingpynshai, phi la ïoh nong phi leit sha ïing, ani pleng ka long kumta mo. Ani ngi nang mut ka long kumta. Ki don ki jingpyrshang ban pynsngewthuh. Ngi ngim Ngim pyrshah ïa kata ka roi ka par kumba ngi long. Nangta ngi ngim wan hangne ban thok ban jler kumba don ba ong mano mano. Ha? Phi la i mynta ka VPP ka shah khyrwit na ka diang, ka shah khyrwit na ka mon, balei? Namar ba kata ka rukom treikam jong ka Voice of the People Party ka dei ban pynbeit, ban pynbha. Te dei kynduh haba mut ban pynbeit. Mo, haba mut ban pynbeit u mistri, lada u bat ïa u tyrnem jong u, lada dei ba un pynbeit ïa une u narot, na une ba beit u tied malu tok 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 tok, da poi ba eh wai dang dang. Te mut haba ngi trei ki hap mih ïa kine ki jingsawa. Na ka diang, na ka mon. Kiba ong, oh, ka VPP ka la leh kumta, oh, ka VPP ka la leh kumta. Kita ki dei ki jingpynsngew sha phi u paidbah ïa ki kam kiba ngi ngi pyrshang ban trei. La ka long hapoh District Council, la ha KHADC, la ka long ha JHADC kumjuh. Te kine kiei kiei ki jingpyrshang ki jong ngi ban trei, ban pynbeit, ki wanrah ïa ka jingma ïa kito keiñ kiba ju ïoh jingmyntoi na ki kam kibym beit, na ki kam kiba lehse ki kam kibym ïadei katkum ka aiñ, ki kam kibym ïadei katkum ka imlang sahlang. Kine ki lynga ki pisa, lada wan ka VPP te, don ne kiba mut ba lada wan VPP kan shu khang lut, em. Ngin plie lad plie lynti ki kam tang ba kawei ka kam ka dei ban long ka kam kaba bha kaba ngin ïatrei, kaban lait ïa kaban pynsniew ïa ka imlang sahlang, kaban lait ban pynsniew ïa ka jaitbynriew, ïa ki khun samla. Lada ngim kren mynta ïa ka jingsniew jong drugs, lano ngin kren? Katne ki la ngam. Lada ngim kren ïa kata ka jingsniew jong ki kam awria, ka la pynmih ïa kata ka jingpang AIDS, ka jingpang HIV, ka jingpang kaba sngewtriem, ka la jlei, lano pat ngin kren? Dei ngi hap ban kren mynta. Ngi mih namar kata ruh ban ïathuh haba shit haba shai. Balei ngi mih pyrthei kum ka Voice of the People Party? Ngi mih namar kine ki seng saiñ pyrthei baroh kiba don ha ka jylla jong ngi kim shym la lah ban ai ka jingshakri kaba pynhun ïa u paidbah. Phi ki paidbah ki dei ban pynshong nongrim. Ki paidbah ki dei ban long kiba stad. Haba ngi jied mynta ïa une uba un shakri ïa ngi na mynta 5 snem, ngin peit keiñ ha kine ki 5 snem aïu shisha u la leh. Nga wan shapoh Khanduli, nga la ju leit sha ka shnong Khanduli naduh ba ngam pat long MLA. Ngi la tur kham shatai sha ki pud shnong jong ka Khanduli. Hynrei mynta u mawpud u la poi hapdeng shnong jong ka Khanduli. U mawpud u la poi. Bad lada ka NPP ka dang synshar biang naduh 28, khlem artatien u mawpud jong Assam un poi shuh sha Saitsama. Phi ngeit ne ym ngeit ne? Hato uto u MLA uba mihkhmat ïa ka Nartiang constituency kaba kynthup lang ïa ka Khanduli, um tip seh ba ki paidbah Khanduli ki ju ïakynduh ïa ka jingeh khappud naduh kita ki 20 snem mynshuwa? La dei ban tip. Kum u MLA u la dei ban tip. Bad haba tip la dei ban ïeng ha khmat ban ong em, katto la biang, wat tur shuh. Hynrei u nang tur, u nang tur, u nang tur. Bad kumba ka long, balei ka Assam? Balei ka Assam ka nud ban leh shlur kane kane? Namar haba u tur ngi kynran. Namar dei tang u Assam uba nang ban byrngem, dei tang u Assam uba nang rah suloi, ngi dei ba pyndem suloi suda imat. Namar kata ngi ong, ka la dei ka por ba ngi hap ban sngewthuh kane ka dei ka hok ka jong ngi. Lada uto u Assam u tur u kop u byrngem, ban ïada ngi hap ïa byrngem lang. Lada ngi shu kynran, shu kynran, lada ngi shu kynran ka la hap ban poi wat haduh hangne ïa u Pyrshing ruh. Kane ka dei ka ri kaba U Blei u la ai. Ngi sngewthuh ba ngi long trai kane ka ri. Ngi sngewthuh ba ngi long trai kane ka ri. Ka dei ka ri kaba U Blei u la ai ïa ngi. Ngi ong ka ri Umsnam, u ïew kong, ka ri ki 30 syiem, 12 Dolloi, ka jaitbynriew kaba jop thma, ka jaitbynriew kaba paw. La tip ïa ka jaitbynriew jong ngi kaba khlaiñ. Kita ki nongïalam jong ngi ki la ïakhun ban ïoh ïa la ka jong ka jylla hadien ba kata ka sorkar Assam ka pyrshang ban pynbor ïa ngi ïa ka ktien Assamese kum ka ktien thoh, ka ktien tar. Kata ka mynsiem ïeit ri, kata ka mynsiem ban sarong ïa la ka jong ka ktien, kata ka mynsiem ban sarong ïa la ka jong ka ri, ka khlaiñ ha kito ki por. Haba kito ki nongïalam ki lum ïa u paidbah ban ïa ki tang namar iwei i daw lehse i daw iba rit, nga lah ban ong, lada dei ha kane ka juk jong ngi mynta. I daw iba rit eh. Lehse ha ka pyrthei standard mynta lei. Mo, la ngu sera ka ktien ruh dei hi. Dei ki nongïalam jong ngi ki ong em. Duh ka ktien kan duh ka jaitbynriew. Namar kata ka daw kim pdiang ïa kata ka jingpynbor jong ka sorkar Assam ban pynlong ïa ka ktien Assamese ka ktien thoh, ka ktien tar. Kata ka dei ka jingïeit jaitbynriew. Kynmaw, balei ngi seng ïa ka Voice of the People Party? Balei ngim shu rung beit ha ka Congress? Balei ngim leit rung beit ha ka BJP? Balei ngim rung beit ha ka NPP? Balei ngi kwah ban seng ïa kane ka party? Namar kane ka party ka don ïa ki thied ki jong ka ban shu thied ha kane ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, kaba ngin ïeng ha la ki jong ki kjat, ngin ri kane ka ri, ngin ïada ïa kane ka jaitbynriew jong ngi. Ngim lah ban shaniah. Ngim lah ban leit shu thied sha Delhi. Ngim lah ban leit shu thied sha Delhi. Em, ngin hap ban shu thied hangne ba ngin dei ban ïada ïa phi. Balei ka donkam ba ngin don ïa ki seng trai ri kiba khlaiñ? Kumba ka long mynta, haba kane ka sorkar BJP, ka seng BJP ka khlaiñ, ka kwah ban kloi lut bad ban synshar lut ïa ka ri India. Bad lada ki synshar ïa ka ri India, kin synshar tang da kawei ka aiñ. Ka aiñ kaba long ryntih lang ïa baroh ki nongshong shnong jong ka ri India. Ha ngi te kam long phi kumta. Ngi don ka khyndew ka shyiap kaba u khla jait um lah ban thied khyndew ha kane ka ri, ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi don ka aiñ ïadei thied khyndew kaba u khla jait um lah ban thied khyndew ha kane ka ri ka jong ngi. Ha kine ki khyndiat sngi mynnin lane mynnin imat lada ngam bakla, nga ïohi ïa katu ka khubor ba ki ong ba ki trai jaka hapoh Daistong lada ngam bakla mo, ba ki la mynjur ban die katu ka jaka. Wat lada ki trai jaka ki mynjur, sngap bha ïa kane, kin ym lah ban die sha u khla jait. Namar ka aiñ kam shah. Ka mut ba la mynjur ki trai jaka lah ban leh kaba mon, em, ka aiñ kam shah. Ka don kata ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act. Ka don ka aiñ kaba khanglad ïa ki nongwei ba kim lah ban thied khyndew shyiap. Ka aiñ kaba ïada ban pynneh ïa ka khyndew ka shyiap. Ki don shibun ki nongwei kiba kwah ban thied jaka namar ki peit ïa kane ka ri ka jong ngi, ka ri kaba ithiang, ka jingpyngngad ka mariang, ki kshaid, ki krem, ki wah. O, ngi wan shane ngim donkam ban pynlait AC ha ïing, ka dei ka natural AC, ka mariang kaba tngen U Blei u ai ha ngi. Ki kwah dik dik ban ïoh jaka, ki kwah dik dik ban long trai. Ngi ngim sngewthuh ïa ka dor jong kane ka jaka. Kum ki nongïalam jong ka party ngi kwah ba phin sngewthuh ba ngi ïohi shatai sha jngai ka don ka jingma. Lada ngim mih, namar te ngi mih halor artylli ki paia kiba khlaiñ ban pynïeng ïa kane ka party ka jong ngi. U paia uba nyngkong u long u paia jong ka synshar ka khadar kaba khuid kaba hok. Ban ïaleh pyrshah ïa ka bamsap. Bad ba kata ka synshar kan long kaba peit kaba khmih ïa ki nongshong shnong ha ki bynta bad ki liang baroh. Bad ba ki paidbah kin sngewthuh kumno ban ïoh ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid ha kaba ngin leit ban pynshai ban pynsngewthuh ïa ki. Ka synshar ka khadar kaba khuid ka ïaleh pyrshah ïa kawei ka jingpang kaba shyrkhei ha kane ka ri bad ha ka pyrthei hi baroh kawei, ba kata ka dei ka jingpang bampong. Kaei kata ka jingpang bampong? Ka dei ka bamsap. Haba ka bamsap ka leh trai khlieh, haba ka bamsap ka khlaiñ, ngan ong ïa phi ka don ka jingma kaba khraw ïa katu ka jylla, ïa katu ka ri bad ïa katu ka jaitbynriew. Ngi ïeng namar kata ban ym ailad da lei lei ruh em ïa ki kam bamsap. Bad u paia uba ar uba ngi pynïeng ïa kane ka party ka jong ngi, u dei u paia uban ïada ïa ka hok longtrai ka jong phi, ka jong nga, ki trai muluk, ki trai jaka, ba ngin ym ïapeiñ da lei lei ruh em ïa ka hok longtrai, ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka spah kaba khraw kaba U Blei u la ai ïa ngi. La ka long ïa ki marpoh khyndew, la ka long ïa kine ki jingdon baroh kiba long ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Bad ïa kata phin ym lah ban shem ha kine ki seng rithor. Ki seng rithor kin wan hangne, kin pyni ka pisa buk buk lehse kata ka roi ka par, hynrei kaba kut bad ka thong ka jong ngi ka long ba ha Meghalaya kan poi ka por ba u nongwei, u khla jait ruh un ïoh ïa ka lad ban thied jaka, un ïoh ïa ka lad ban ïoh ïa kajuh ka hok ka jingmyntoi kumba long ki trai muluk, ki trai jaka. Ïa kata em da lei lei ngin ym lah ban pdiang. Ngi don ïa la ka jong ka thymmei, ngi don ïa ka rukom im ka jong ngi kaba ïapher pat na kiwei pat ki jaitbynriew. Ngi donkam namar kata ban ri, ban sumar, ban pynneh, ban pynsah ïa kata ka jinglong ba kyrpang ka jong ka jaitbynriew da kaba ngi seng ïa kane ka seng trai ri kaba ïapher na kine ki seng rithor. Mynta ngin sngewtynnat lada ngi leit shapoh, shathie shapoh Delhi ban pyni ïa la ka jong ka dor kaba ngi don, ïa la ka jong ka dur ka dar, la ha ka riam ka beit, la ha ka ktien ka thylliej bad kumta ter ter. Ngi don ban sarong, hynrei lada ngi bakla nangne, khamtam ma ngi kiba rit paid, lada ngi jngi lang ha ka duriaw kaba heh, tang katto katne por ngin jah ngin ngam. Namar kata ka daw ngi seng ïa kane ka party. Ngi kwah ban ïathuh ïa phi. Bad lyngba kane ka party ngi kwah ban pynshlur, ban hikai, ban pynsut ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki longdien mandien ïa ka mynsiem ban ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew, ban ïeit ïa la ka jong ka ri. Namar kata ka ngi leit ngi pynbna kylleng kylleng ïa kata ka jingdonkam ba ngi dei ban long kiba ïatylli. Bad mynta shisha ngan ong ïa phi, ngi kmen ma ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi kmen haba ngi shong para ngi ban ïohi kane ka jingïatylli hapdeng jong ngi, hapdeng u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Muliang, u Nongtrai. Ngi ïatylli kumba ka long. Leit mynta hiar sha them Ri Bhoi, u Prah hangta u sawa. Kiew sha Jaintia Hills, u Prah u sawa. Hiar sha kita ki riat ki war, u Prah u sawa. Leit shatai sha ri sepngi jong ka ri, u Prah u sawa. U Prah u sawa kat shaba ngi ïaid ha kine ki sngi. O, haba ngi peit teng teng ma ngi ki nongïalam, haba ngi bishar bha, ngi peit ïa kine ki nongkyrshan Prah. O, teng teng haba ki ïakynduh para nongkyrshan Prah, ki kane te ban siew bai sha ruh. Ka jingïeit, ka jingïatylli ka la rung. Kato ka jingsngewdong sngewthaiñ ka la sdang ban jah. Namar ngi la pynngam ba ngi donkam ïa kane ka jingïatylli. Te ka jingtrei jong ka Voice of the People Party kam trei tang ban jop election. Ngim ju kham ïalap tang ïa ka vote, ka vote ngi kren hadien, ngi pynshai, ngi pynkhlaiñ ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah, ngi pynshemphang ïa u paidbah, ngi hikai u paidbah ba uno ba sngewthuh ban shim ka rai na lade, ym dei ba kiwei kin pynrai ïa u, hynrei u un rai da lade ïa lade lyngba kata ka jingstad ka jingshemphang. U don bun kiba kylli, phi ïeit kane kane ka VPP, ka ai aïu ïa phi? O, ka VPP te, la phi ong kumta te imat phim ïoh ei. Namar phi don hangto, phi ïoh ban khaïi dewïong to katba mon. Phi ïoh kam kontrak katba mon. Phi shong ka kali private jong phi shimet, phi pyndait siren, phi tah ïit ïong la kum u riew don nam, u riew don bor, don burom, katba mon. Biang. Ngi ngim ai kita sha u paidbah. Ngi ai sha u paidbah ïa ka jingïatylli kaba nyngkong jong ka jaitbynriew. Kata ka dei kaba ngi la ai sha ka jaitbynriew ka jingai kaba kordor tam. Ka jingai kaba ar, ngi ai ki paidbah ïa ka jingshlur. Ki paidbah mynta ki la shlur. Ngi mynta ngi leit kylleng kylleng kumne, ngi pynkhreh kawei ka jingpynkhreh. Ba kata ka jingpynkhreh ka jong ngi ba ngin ker tawiar ïa ka secretariat. Halor kine ki 10 tylli ki mat, ngin ker tawiar ïa ka secretariat. Ngi mynta ngi dang pynkhreh, ar wat ka secretariat ka la shah kyntur. Nangne na Jaintia Hills kam pat ju kham don. Ïoh mynsiem baroh baroh ban tur secretariat. Shlur ki paidbah, shlur ki kynhun seng mynta. Namar ka Voice of the People Party ka ong wat ju tieng ïa la ka jong ka hok. Ïeng ha la ka jong ka hok. Ïakhun pyrshah. Katba phi dang tieng, phin ym lait na ka jingeh. Katba phi dang tieng, phin ym lait na ka jingeh. Katba phi dang tieng, ka jingeh kan syrtap kawei hadien kawei pat. Balei teng teng ki briew ki ngat ha ki jingeh? Balei? Mo, namar ba ki tieng. Ka jingtieng ka bun lynti ïa kita ki jingeh kiba bun. Ka don kawei ka khynnah samla ka wan ban ïakynduh ïa nga ha kawei ka sngi, ka wan ban ïam. Nga ong haba jaka ban ïathuh ïa kata ka jingeh, ïam pynban. Balei ïam? Sngap. Ngam ju kwah ba ki briew ki wan hangne ha ïing jong nga kin ïam, kin tieng, kin sngewsih, em. Sngap. Ïam shuwa hangta, nga ong sngap. Hadien nga ong balei, kaei, ka don kawei ka jingeh. Ka la khyiuh. Nga ong balei ban khyiuh kumne? Haba wan hangne, sngap. Kaei kata ka jingeh? Bah, nga don hapdeng ka jingeh, ngam don pisa shuh mynta, nga dei ban siew ïa uwei u briew uba da ïa nga, ba lada ym siew ngan sa shah kem. Nga ong kumno kumta? Uei uta u briew ba dawa? Ong em, namar ba ha kata ka social media, ha kane ka Facebook, ngi ïa ithuh ithaw paralok, ngi ïa kren paralok. Ong u dei u briew ba nongno, u dei uba nabar. Te nangta, te ha kata ka jingithuh ba ngi kren Facebook, ngi poi kein kata ka jingïadei, kata ka jingïasngewjan, u phah rah, u ai jingai sngewbha. Te ngam ju shim. Te hynrei ha kawei ka sngi u phah bad ka pisa. Te ki lap na post office ïa kata ka pisa. Ba ki lap ki wad, ki ong kane ka long beaiñ. Une u byrngem. U byrngem ba ka dei ban siew. Kata ka khynnah ka la dep siew teng palat lak. Nga ong phi don pisa haduh katta ban siew? Nga ong lada nga tip ba phi don haduh katta nga la pan ïa lade namar ngam don pisa. Balei shu leit siew tang namar ba tieng? Sngap. Ym donkam shuh ban tieng. Ym donkam shuh ban siew ïa kata ka basa. Ngin sa ïa peit kumno kan long nangne shakhmat. Ngi la ai mynsiem. Bad kata ka khynnah lada dei ba ka mon ïakynduh ïa nga, nga tharai ka la leit wanrah, ka la leit wanrah ban siew biang ïa kata kaba ki dawa. Ki bun kiba kum kita kiba ngat ha ki jingshah pynbiej, ki jingshah rem ban byrngem pat. Da pham leh kumta, ngan sa ïathuh briew, ngan sa thad ïa pha, ngan sa leh kumta. Kita ki dei ki jingrem kiba pynlong ïa ki briew ba kin ngat ha ki jingsheptieng bad ban lait na kita lehse kin hap ban leh ïa ki kam kiba kim dei ban leh. Te namar kata ruh ngi kyntu kum ka party, ngim kwah ba ka jaitbynriew jong ngi kan im ha ka jingrit mynsiem bad ka jingtieng. Ngi ai ka jingshlur sha ka jaitbynriew. Kaba lai ka jingai, ngi ai ka jingstad ka jingshemphang. Ki briew mynta ki la stad. Ong ai kynduh ki longkmie ha kine ki sngi. Peit ïa kine ki jinglong jingman. Ngim pat ïathuh khana ïa ki longkmie ki la ong ïa. Ani ka butuh mo ba. U ïakhih ïa kata ka ktien Khasi pleng. Tang ban ïaleh election kumto mo. Ngim donkam ngi ban batai. Paidbah ki longkmie ki la kem jingmut namar ba ki la bud dien, ki la i, oh, kata ka jingdawa. Oh, ngi ruh ngi kwah shisha ïa kata ka ktien ba kan rung kum ka ktien thoh ktien tar, hynrei ka don ka lynti bad kiei kiei kiba ngi i kiba shongpher. Ki la pynlong ïa u paidbah ba un stad, u la tip, ngim da donkam shuh ban batai. Ka jingstad ka jingshemphang ka la kiew ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah ha kine ki sngi. Nangta shuh shuh ngi ai ki paidbah ba kin tip ïa la ka jong ka hok. Mynta nga la kren ha ka jingïalang hangtei hapoh Ïew Mawsiang. Nga ong katkum ka jingtip ka jong nga hapoh Nartiang constituency kumba ka paw bad kiwei kiwei ki constituency kumjuh, ki paidbah kim ju kham tip ïa la ka jong ka hok lane kata ka scheme. Hynrei mynta ngi don shibun ki MLA kiba la sdang ban ai scheme ïa u paidbah jan man la ka por. Kaei kata ka dei ka jinghikai. Ngi hikai. U paidbah jong ka Nongkrem u tip ngi la hikai ïa kata ka hok kaba u dei ban ïoh, kaba ngi ju ong paidbah ka MLA scheme. Ka MLA scheme kam dei ba nga sei ma nga na pla jong nga, ka umsyep jong nga, em. Ka dei ka hok ba ka sorkar ka la mang ba kan ïaid lyngba u MLA 250 lak shi snem. U MLA u la ïoh ban sam sha ka constituency. U lah ban ai ïing baduk, u lah ban ai ban maramot ïa ki ïing, u lah ban ai ïa ki ïing shnong, u lah ban ai ïing skul, u lah ban ai ïa ki club. Kat kaba u sngew dei ban ai, une u MLA u ai ïa kane ka 250 lak kaba ka sorkar ka la mang shisien shi snem. Shi snem, shi snem 250 lak. To ïa kheiñ ma phi. 250 lak shi snem, san snem ka long katno? Ka long 1250 lak ha ka san snem. Te lada une u MLA 10 snem u la ïoh 250 lak shi snem, katno ka la long? Ka la long 2500 lak. Kane ka 2500 lak kam dei ban ïaid shabar na ka Nartiang constituency. Ka dei ban hap hangne ha constituency. Dei ban ïoh bhah, dei ban ïoh bynta ki shnong, ki club, ki skul, ki riew shimet, ki riew baduk, ki ïing baduk, ki bym don ïing, ki dei ban ïoh. Ym dei shuh ban don ki ïing kiba tap shiliang. Ym dei shuh ban ong, oh, katai bym kyrshan ïa nga, ngan ym ai, em. Kum kata khlem don ka aiñ. Lada duk hap ai. Kata ka dei kaba ngi kren. Ngim dei ngi wan ban ong, lada ngi tip ba u MLA jong phi uba riewspah u ai na ka pla la jong, ka dei ka pop ïa nga ba ngan kren pyrshah ïa uba kumta u briew. Hynrei ngi hap ïakren ïoh dei ka jong u paidbah te. Phi pyni pat kumba ai na lade. Nga ruh ngam lah ban leh kumta, baroh ki MLA kim lah. Kata ka dei ka jingpynshai, ka jingpynsngewthuh jong ka Voice of the People Party lane ka party Prah naduh ba sdang. Nga la sdang ban pynshai ïa kane naduh u snem 2008, naduh 2010, ngi leit kylleng kylleng. U bun ki MLA kiba dom ïa, kata ka Ardent kaba leh stad, ha. Ka leit ïathuh lut ïa ki briew baroh khoit. Tip lut ki briew, ïoh, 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 ïoh. Briew mai tang ïa lade ka dei leit hikai shawei shawei. Wah, kam dei te kam ka nongmei nongpa jong phi. Da dei ka nongmei nongpa jong phi te nga leit hikai lei paidbah ban leit pang. Ngi hikai u paidbah ba un tip ïa ka hok. Bad ba un tip ïa ka kamram jong nongmihkhmat. Kaei ka kamram nongmihkhmat? Ïa sait seh hapoh assembly. Lane wan seh ha syndah jong u paidbah. Bad haba ngi kren kumta ngi hap leh. Ha Nongkrem constituency ki don ki jingeh kiba bun kiba ngi tyngkhuh bad ki bor shipai. Shipai Liengsuiñ, uto Assam Rifle, uba ju pyndik. Ngam lah ban ong eh, ba u dei shipai, ym long me ngan leit ma nga. Nga hap ban tur beit hangto khmat hap ïa khun uto shipai lada u leh tam. Naduh Kyntur nga hap ban leit ban ong weng. Namar kata ka dei ka kamram ka jong nga kum u MLA. Kine ki kamram kiba ngi dei ban pyndep, ngi dei ban peit ïa ki jingjuna hapoh constituency. Bad ym dei tang ïa constituency, ngi hap ban long ki nongïasaid ruh namar ka jylla baroh kawei. Ngi la ai ha u paidbah ïa kata ka jingstad ka jingshemphang. Bad kawei ka jingai kaba ngi ai sha u paidbah ka long ka jingshngaiñ. Mynta kat shaba leit ki briew ki sngew shngaiñ ba ngi don ma ngi ka Voice of the People Party. Te ngi pyndep ïa kaei kaba ngi dei ban pyndep, ngi leh ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Bad mynta ngi mih surok biang ruh namar ngi sngewthuh ba ka donkam kane ka sorkar kam pynsngap. Ngi la ai jingthoh naduh snem 24, kam jubab, kam kwah ban ïakren ruh. Ki kwah ban shu ïaid beit shakhmat ïa kato ka project hangtei hapoh Lumpongdeng. Dei tad haduh da shah thngan kito ki samla. Ki weng, ym dei ba ki isynei kito ki samla, ym dei ba ki sngewlem ba ki la tlot, em, ba ki tieng ba ka Voice of the People Party ka la byrthen ban sdang ïa ka jingkhih naduh 22 tarik, ïa la sdang ïa kato ka jinglang. Na kata ka daw ki weng noh ïa kata ka project. Hynrei kam pat kut tang kata. Balei ki ai wai haduh 90 snem? Mynta phi ong ka roi ka par, hangno kata ka roi ka par ïa ngi, ngi duh nong. Ka kam ka jam phim ai ïa ki briew jong ngi. Phi ai tang ki kam kiba rit, ki kam kiba shah kren beiñ, kren beiñ, kren tohmet. Ha? U long, uba long trai hangto ruh u dei u dkhar. Lada dei u trai u dei u suchang, lada dei u rymbai, lada dei u pyrbot, lada dei u lalu, ngi dei kmen. Are mano ba dei ki trai kita ki hotel ba heh ha ngi. Ki die lyngkhot lyngkhot ïa ka khyndew ka shyiap. Namar kata ngi ong em, ngi donkam ban mih shakhmat ban ïakhun. Kaba ar ngi ong, ngi peit ïa ki samla kiba thoh exam DSC, MPSC. Ngi isynei ki, ki bon ba tang ka nam shu leit shu pyrshang. Dam don pisa, dam don jingmut. Dam ithuh ba heh ba haiñ, dam don jingmut. Balei kum kata, katno sien ngi la ïakren hapoh assembly ba ka jingpynlong ïa ki exam thungkam dei ban long kaba khuid. Hynrei kam khuid. Namar ki thung ïa ki briew la jong. Ki don ki dkhot jong ki seng saiñ pyrthei kiba synshar, kiba long ki dkhot jong ka DSC, MPSC. Na kata daw ngi dawa mynta weng mardor ïa baroh kiba don ka jingïadei bad ka, kiba don ka jingïadei lane kiba long, kiba don ka jingïadei kaba jan bad ki seng saiñ pyrthei ba kim dei ban long ki dkhot jong ka DSC bad MPSC. Ai ka jingpynlong exam ka long kaba khuid. Uno uno u samla uba la pynkhreh bha, uno uno u samla uba la minot, uno uno u samla uba pass ïa exam, uta u dei ban ïoh. Ym dei ban ong ba um dei uba ithuh ïa nga pynfail. Um dei uba u briew jong ngi pynfail. Lane bym ai pisa, em, ngin pynduh. Na kata daw ngi ong ka mat kaba ar dei ban weng mardor. Ngi kwah ba ka jingpynlong exam ïa ki kam ki jam ka dei ban long kaba khuid. Khnang ba nga ka kmie kaba duk kaba la trei shitom ban kyrshan ïa une u khun, u la don mynta nga la ïohi ka jingmut ba nga tip na ki nonghikai ba u dei uba stad. Ki nonghikai ki ong une u khun jong phi dei u leh exam un pass beit. Hynrei ka hok kam don shuh. Namar ba la don da ki briew jong ki seng saiñ pyrthei. Na kata, kata ka dei ka jingdawa kaba ar kaba ngi dawa bad ngi leit mynta sha u paidbah ba ngi pynkhreh ba ngin ker tawiar ïa ka secretariat. Nangta kaba lai ngi ong wat pynshitom beiñ ïa ki nonghikai. Ha ka por ba nga kren nyngkong ïa kane hapoh Motphran, u minister uba dei peit ïa ka pule puthi u ong ïa nga, uto u Bah Ardent beit ban la uto ïa khmat ïong. Namar um ithuh kaei ba la thoh ha kata ka rai lane ka hukum jong ka Supreme Court. Kato ka ïa khmat ïong jong nga kaba don ïa ka power kaba ïa lah ban i, kam dei ba tap matlah ïa ki khmat jong nga. Haba shit ka sngi nga deng ba kin tngen ki khmat. Mynta kam da shit, nga deng da kine kiba lieh. Namar ba nga duna ki khmat, nga hap ban deng ïa ki khmat. Ka mut haba nga la deng ïa ki khmat ngam pule shuh. Ngi pule, ngi tip aïu ka ong kata ka jingbthah ban don kata ka MTET lane kata ka Meghalaya Teacher Eligibility Test ïa ki nonghikai. Haba ngi peit ïa ki nonghikai ngi isynei, hap ïaleh test, hap ïaleh exam. Lada dei tang ka test ba shu test tang dep ruh tom lei lei, hap da pass. Lada ym pass, la duh wat kata ka kam hikai. Ngi ong pyrkhat lem seh ïa kito kiba la jan shong thait seh. Mo na ka kam sa tang saw san snem kin dang hikai, phi phah ïaleh kata ka exam, phi ai census duty, phi ai election duty. Oh, ki kren heh nyngkong. Une u juh u minister u ong ïa kane la sdang naduh por phareng. Ha por phareng te bun bym pat phong patlun bha te. Te ngin shu ïaid beit kumta hi mynta ruh. U phareng wan hikai ngi ban phong patlun ban phong jaiñ. Dei ne ym dei ne? Ne ngin ong em naduh por phareng ngin ïaid lymbong beit hangne mynta. Hana la sdang naduh ka por phareng. Hynrei ba ki sngewthuh ba mynta kane ka jingleh jngi ka la ïoh ïa ka jingkyrshan na ki paidbah. Ki la sdang ban ong em, ngin sa pyrkhat ïa ki nonghikai kiba dei election duty, kiba dei census duty, ngin pynjlan noh shuwa kata ka exam. Ngi ong leh beiñ, namar phi la leh beiñ palat ki nonghikai, ka jingsiew kaba rit. Phi phah ïa ki duty, da la dep training, da la pass. Phi ai pat kawei ka hukum ha ka por ba ki correct exam, wat pynfail ïano ïano. Myntoi ïa kata ka training. Wat nga trai kpa trai kmie ruh nga lyngngoh ba u khun jong nga u pass. Namar ka sorkar ka ong wat pynfail. Te la dei ban shu hikai ki nonghikai ban shu leh beit tang kumto la biang. Shu tik beit tang kumto. Leh un da hikai phah training shitom haduh katta, kat haduh ba kin duh ïa ka kam ka jam. Ngi la ïohi ka jingshah leh beiñ jong ki nonghikai. Bad ha kaba dei bad ka kam hikai kam dei tang ri, don shibun kiei kiei kiba ka party ka la pynkhreh na ka bynta ka education. Ngi ïohi ïa ka jingpyntroiñ jong ka sorkar ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Lyngba kane ka jingthmu jong ka sorkar ban pynpass lut, ban ïoh nam ba mynta ka snem, oh, kiba pass ki bun bha lane kata ka pass percentage ka kiew. Kan myntoi ïa u ban kata ka pass percentage lane bun kiban ïa pass, nda apply, kat haba apply pat ym ïoh namar ki khynnah jong ngi ym shym la hikai ki ba kin long kiba tbit, shu pynpass ïa ki. Lada da dei ban leh exam lane ban kynriah noh na ka MBOSE sha ka CBSE ruh fail. Kat haba apply dei leh CUET ruh fail, shu fail beit. Kan don jingmut ïa u kata. Ngi donkam ban ai ki jinghikai kiba tbit ïa ki khun jong ngi ba kin proh, ba kin kiew, ba kin don ka rukom pyrkhat kaba, ka rukom pyrkhat kam dei kaba shu ngeit, hynrei kaba nang ban buh jingkylli, kaba ka rukom pyrkhat kaba ngi ong ha ka ktien phareng kata ka critical thinking, ba kin nang ban pynshong nongrim ïa kiei kiei. Bad ba kin don ka, kin lah ban ïakhun. Namar kata ka dei kaba lai kaba ngi kren. Nangta kaba saw, kaba ngi leit sha ki paidbah, ngi ong kumba ka long, kumba ka long, ngi i ïa ka jingdie pathar ïa ki khyndew raid, ki jaka shnong. Ngi donkam ban sumar ïa kine ki jaka namar ki longdien mandien. Ngi dawa ba donkam ban pynsangeh mardor. Ka jingïadie jaka, ka jingïaai jaka sha Eastern Hills, nangta kiba bun kitei ki raid ki hima wat shapoh Khasi Hills kaba shyrkhei. Kane ka dei ka nongkynti jong ki longdien mandien kaba ki longshuwa manshuwa ki la saiñdur ban don kita ki jaka shnong, ki jaka raid bad kumta ter ter. Dei namar kata ngi ong em, donkam ban pynsangeh ïa kane. Ngim lah ban shu shah, ngim lah ban shu pdiang ba kane kan long kumne. Ngi donkam namar kata ban pynneh ïa ki khyndew ki shyiap. Ka mat kaba san kaba ngi leit sha ki paidbah ka long ba ngi donkam ban ïada ïa ki briew kiba shong ha ki jaka khappud. Mawsigar, ki Nepali ki wan shna ïing, ki rep, ka sorkar kam khang ïa ki trai shnong to ka khang. Nonglapangap haduh mynta kim pat ïoh ban rep. Ka la dei ka por ban sara ïa u kba hynrei kim pat ïoh. Na kata ngi ong donkam ban ai ka jingïada mardor ïa kine ki briew bad ban ym ailad ïa kine ki briew kiba nabar. Nangta ngi phai sha ka mariang kaba hynriew ngi ong donkam ban pynsangeh noh ïa kine ki coke plant lane kine ki cement plant kiba don ha kane ka, ha ki thaiñ Jaintia Hills bad kumjuh ruh sha West Khasi Hills. Ki don ki elaka kiba ong ba sa tang katto katne por ngim long shuh ban shong briew. Da ka company kaba nabar kata ka Shree Cement ka nud ban pyni bor khlem pat biang ban sdang ïa kita ki kam tih mawshun. Hangne ki khyndiat sngi, shi sngi ar sngi ngi i ba don ki longïing kiba shah thang namar don kiba ong ba dei namar ba ki pyrshah ïa kata ka plant. O ki paidbah, katne kita ki cement plant ki don. Aïu ki pynmyntoi ïa ngi u trai muluk u trai jaka? Aïu ki pynmyntoi ïa ka Jaintia Hills District hi baroh kawei? Te namar kata la kum ki nongïalam jong ka party ngi ong em, ngin ym lah ban pdiang ïa kine kiei kiei. Ngin ym lah ban shah ban ong ba ka sorkar kan shu leh katba mon. Nangta shuh shuh ngi la sei ruh ïa ka mat kaba dei bad ka kam mynder. Ka la don ka jingïakhih mynder ha kane ka jylla jong ngi naduh ki snem 1979. Ka la don ka jingïakhih mynder ha Assam naduh ka snem 1971. Bad kumba ka long, bad kumba ka long, ka jingïakhih mynder hapoh Meghalaya ka la sdang naduh kitu ki 1971 kumba ka long. Bad hapoh Assam naduh ka 1971 ha Assam, 79 hangne hapoh Meghalaya. Haba ka la don kata ka jingïakhih mynder, kaei kaba la jia? Ngin ïa phai sha Assam. Ha Assam ka la don kata ka jingïasoi soskular hapdeng ka sorkar India, ka sorkar jylla Bad ki samla pule ki nongïakhih hangtei. Ka la don kata ka jingïasoh kular ba la tip kum kata ka Assam Accord 1985. 1985 kata ka Assam Accord. Ba lyngba kata ka jingïasoh kular la ong ba kino kino ki mynder ri kiba rung ha Assam hadien 71 dei ban ot beit ïa ka kyrteng jong ki lane kata ka code of fear. Ym dei shuh ban shah ba ki long ki nongshong shnong ha Assam. Bad katno uta u nongwei u don ruh ki tip, ki da don ka jingkheiñ jingdiah thik pa thik. Ki ong ki tip katno u don uta u mynder hangtei hapoh Assam. Ki ong ba kata ka jingdon jong u mynder ka la nang kiew na kawei ka snem sha kawei ka snem. Na ka 33 lak ha u snem 1993 ka la kiew sha ka 80 lak ha u snem 2016. Mutdur kata ha Assam kita ki nongwei ki bym dei shuh ban don ban shong shnong ha Assam. Ba la dei ban phah noh ïa ki sha ka shnong kaba ki wan. 2016, mynta u dei u snem aïu? 2026. 2026. Sir, shuwa klam hang pait ïa phone, pait kam politik. Te phi lah ban mutdur. Em lei lei, sah, sah, sah. Sah. Biang, biang lei lei. Em, i sngewthuh bakla na mut nga peit phone, nga peit mobile. Ym dei kata. Te ym lei lei, ym lei lei to. Phi, kaei kaba em kren ïa kaba dei kein, haba nga kren te balei nga peit phone mo. Ym dei kein ban peit phone, nga dei ban kren beit kein. Mynta u dei u snem 26. Te kaba mut na ki peit na kata ka rukom kiew jong ki nongrung, kita ki nongrung kyrthep. Mut ka pyni shai ba kita ki nongwei lehse ki la don da ki spah lak hangtei hapoh Assam. Bad kumba ka long mynta, ka sorkar BJP ka la synshar hapoh West Bengal, ka la synshar ha Assam. Bad ka seng BJP ka dei ka seng kaba pyrshah bha ïa kine ki nongwei na Bangladesh ba kin shong shnong ha India. Kan pynphai beit ïa ki sha ka shnong kaba ki wan. Bad kata ruh ka dei ka jingkut katkum kata ka soskular. Kaei kaban jia? Shano kine ki nong Bangladesh kumba palat lehse kiban kot spah lak kiban ha Assam mynta, shano kin leit? Hato kin leit phai suk sha la ki jong ki ïing ne kin pyrshang ban rung ha kine ki shnong kiba marjan ki jong ngi? Na kata ruh ngi donkam ban tip, na kata ruh ngi ong ka sorkar ka dei ban wad jingtip naduh mynta. Katno ngut kita ki nongwei ki don, lada ka Assam ka tip katno ngut ki don, ngi hangne ruh ngi dei ban tip. Bad ngi donkam ban phah noh. Namar ngi don tang 14, 15 lak kum ka jaitbynriew. Lada kita ki nongwei na Assam nangta kumno kumno tang 10, 15 lak ki rung ki basuh sha ki jaka khappud jong ngi, ngi la kut kum ka jaitbynriew. Namar kata kine ki kam kiba ngi mih shakhmat kim dei ki kam kiba sting ban ong ba ong ngi shu kwah pynkhih pyrthei, em. Ngi da kyrpad ruh ïa kito kiba kynnoh da pynshong nongrim seh. Hato phim sngewsynei ïa ka jaitbynriew bad ïa kata ka umsaw kaba ap kaba lah ban tyllup lut ïa ngi? Ngi ïeng ban dawa ban ïakren. Nangta shuh shuh ngi peit ruh ïa ki samla jong ngi kumba ong ïa phi mynne kiba wad kam wad jam. Ka jingkyrduh kam kaba shyrkhei ha kine ki sngi kiba mynta. Hynrei kane ka sorkar jong ngi pat na ka por sha ka por ka pynjlan ïa kito kiba la shongthait na ka kam. Uba la dei ban shongthait mynta ka sngi pynjlan sa 6 bnai. Na ka 6 bnai sha ka 6 bnai. Poi sha duh 4, 5 snem. Kane ka khanglad ïa ki kam ba kin mih, bad ba ka khanglad ïa ki kam ba kin mih, ki khun ki kti jong nga jong phi kim ïoh lad ban ïarung ha kita ki kam kiba lah ban mih. Namar ka jingpynjlan jong ka sorkar. Kita ki dei ki mat kiba ngi la sei ha ka por kiba ngi la rai nyngkong ban tur sha Secretariat. Hynrei ka la wan sa kata ka jingkyrpad, em, donkam ban ïakhih lem na uta u dewïong. Ngi la kynthup lang ruh ïa ka mat dewïong. Ngin ïa tur ba ka sorkar kam lah ban shu buhrieh ïa lade ha kata ka scientific mining, shi scientific mining. Ka dei ban sngewthuh ba ka scientific mining kam lah long ha kine ki jaka lum ki jong ngi. Dei ban ïaid kumba ju tih, tang ba hikai kumno ba ngin sumar ïa ka mariang. Ki briew kin ïaid katkum ka jinglong jong ka por. Mynshuwa lehse ngi ïaid da kato ka lynti bym don ba hikai ïa ngi, bym don ba pyni ïa ngi, hynrei haba don ba pyni ngi sdang ban sngewthuh ïa kata ka jingdonkam jong ka mariang. U paidbah um dei uba leh pyrshah, hynrei ym don ba hikai ïa ngi. Na kata ka daw ngi ong donkam. Kane ruh ka dei kawei ka mat. Bad kawei ruh ka mat kaba ngi la kynthup ha kane ka jingïakhih ka jong ngi ka long ba ym dei ban pynwit lane ym dei ban sdang ban khang ïa kine ki kam tih maw tih shyiap ïa ki briew kiba rit, kine ki briew kiba im ja na ka kam tih maw tih shyiap. Kat shaba phai mynta, tang da ki jingeh. Oh, la don shibun sa kiwei pat ki jingeh kiba la nang mih, kiba la nang ud, ki don ki briew ki ong ba ngi, ngim ïoh tulop te, ngi ïoh shisien ar bnai, sngewbha kren lem seh namar jong ngi ruh. Kata ruh ynda la heh tarik 28, 29 tarik u bnai ba ar, ba ngin ïoh, ngim ju ïoh man u bnai. Ngi dei kiba rit. Shuti ruh ngim ïoh. Kat shaba phai tang da ka jingeh jong ki barit. Namar kata ka daw nga ong, ngi wan mynta, hooid keiñ kumba don ba ong ka ktien thiang ktien bang, ngim don. Kaba ngi don ban ai, ngin ai lut ha phi u paidbah. Hynrei ngi da khmih lynti ba naduh 28 ngin sdang ban ai sha u paidbah da ki kam kiba bang, da ki kam kiba thiang, kiba ngi khmih lynti ba kine ki paidbah kiba la rai kut 28, long katba long, jia katba jia, ngin ailad ïa ka Voice of the People Party ba kan sdang ban synshar. Phi peit ïa ki khubor. Lada ngi kren ïa ka kam bamsap, baroh shi sngi kan ym lut. Hynrei phi la i ha ki khubor kiba mih na ka por sha ka por. Na kata daw ngi ju ong, lada phi kwah ban ïohi haduh katno la lute kane ka ri ka jong ngi, haduh katno kita ki kam bamsap ki don hapdeng jong ngi ha kane ka jylla. Ailad ïa ka Voice of the People Party, naduh u 28 ngin sei madan lut ïa kita ki kam bamsap baroh. Ngin sei madan ïa kita ki kam bamsap baroh. Bad ngin ym map, ngin ym map ïa kito kiba la lute ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Kito kiba la pynlong ïa ka jylla Meghalaya ka jylla kaba duk tam hapdeng ki jylla jong ka ri India. U Blei u la kyrkhu ïa ngi kyrhai katne. Lada ngin jin la ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ngan ong ïa phi, yn ym don napdeng jong ngi kiban mad ïa kane ka jingim kaba sohsat. Lada ka synshar khadar ka long kaba beit kaba khuid. Namar kata kumba ka ktien ka ong, mo, lymda ka hok ka don hapdeng jong ngi, ngin ym lah ban kiew. Na kata ka daw ka thong ka jong ngi ka long ban kylli pat ïa kata ka hok kaba ki longshuwa manshuwa ki hikai ba ngi wan sha pyrthei ban kamai ka hok, ngi ngeit ïa ka hok ka shi kyntien, ngin trei da ka umsyep, ym dei ba ngin sngewbha da kaba ïoh ei. Nangta shuh shuh kan wan kata ka jinghikai kaba ngi tip mynta bun napdeng jong ngi, ngi long kiba ngeit, ngi long ki Khristan. Aïu U Blei u kwah ïa ka synshar ka khadar ba kan long kaba lait na ka bamsap. Namar kata lada phi pule ïa ka Baibl phin lap, ym dei ba nga kren ma nga. Lada phi wad ïa ka thymmei jong ka jaitbynriew Khasi, shong bad ki tymmen ki kro, kin ïathuh ïa kata ka hok kumno ba ngi kwah tang ïa ka hok. Bad kum ki khun Khristan, lada phi pule ïa ka Baibl phin lap, pule na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 8, kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 16, ka dkhot ba 19, ka kren shai hapdeng jong ngi. Ka ong kumno, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar. Kata ka dei ka hukum kaba U Blei u hukum ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel lyngba u Moses. U ong me wat pynkynriang ïa ka jingbishar, me wat ñiew shiliang khmat, me wat bamsap, naba kaba bamsap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok. Tang ïa ka hok bad ïa ka hok men shakri. Uta u dei U Blei uba ngi sheptieng, uba ngi pyrshang ban pynbeit ïa la ka jingim. Ngi leit sha ka jingïaseng man la ka Sunday, ngi kwah ba ngin jop kum ki briew, mo. Ngi kwah ba ngin bha, ngi kwah ba ynda ngi la ïap ngin ïoh ban don bynta ha kata ka hima ka jong U Blei kaba u la pynsngew hapdeng jong ngi. Na kata ba ngi kwah ba ka imlang sahlang kan long kaba U Blei u shem ïa ka jingsngewbha. Lada ka don ka synshar ka khadar kaba hok, ngan ong ïa phi, U Blei un sngewbha. Bad haba U Blei u sngewbha, u theh ïa ka jingkyrkhu hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Un theh ïa ka jingkyrkhu hapdeng jong ngi kum ka ri. Hato ngim kwah ïa kata? Namar kata ka daw ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei da kawei pat ka jingpyrkhat. Nga shong ha lade haba nga peit ïa ka jaitbynriew bad haba nga mutdur kumno ba kane ka Voice of the People Party ka mih. Nga dei u briew uba nga la mut ban sangeh noh ïa kane ka kam. Hadien ba nga rem ïa ka election ha u snem 2018, ngam kwah ban tuklar ei ei ruh em ïa ki kam paidbah. Nga la shong noh jar bad nga la jied da ka kam kaba ngan trei ba ngan bsa ïa ki khun ki kti. Ngam kwah bam ei na ka sorkar. Nga long u president jong ka HSPDP ha kato ka por. Lada ngan jin la kwah bam ei na ka sorkar, lada ngan jin la kwah kam chairman na ka sorkar, ngan shu mynjur la ka mynjur ïa ka party kaba nga don ba kan ïatreilang bad ka sorkar, katta nga la ïoh ka kam chairman kaba heh. Ai ïoh bam ei, bai kali ai ka sorkar, kali ai ka sorkar, bai ïing ai ka sorkar, bam ei na ka sorkar. Kaba long ka pisa paidbah, ngam kwah. Nga ong ngam lah ban bsa ïa ki khun ki jong nga da kaba bam ei ïa ka pisa jong paidbah. Bad ngam kwah shuh ei ruh ka jingshisha ba ngan mih shane. Bad haba nga pyrkhat nga shong kumno pat ba kita kiba nga la khot teng, i Doctor Ricky da kaba kynmaw i, iba nga la ïawer i, to ngin ïa pynkhlaiñ ïa kane ka jingïalap ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Namar nga peit i, u long u briew ba beit, u briew ba don ïa ka jingnang jingstad, u briew ba sheptieng Blei. Nga ong donkam kum kine ki briew ba kine mih shakhmat ban leit ban pynsngewthuh ïa kine ki paidbah ïa ka dor jong kata ka vote, ïa ka bor jong kata ka vote. Namar ngi i ba kine ki paidbah ki la ïa pynnoh ïa kata ka bor bad ïa ka dor jong ka vote da kata ka bai dawai, da kata ka bai sha 500 1000. Lane da ita i khor lieh shi bilor. Lane i khor phareng. Ngi pynnoh ïa ka dor bad ïa ka bor jong ka vote. Nga la ïawer i, hynrei ong em Bah Ardent, phi hangto, nga hangne. Hynrei kumno U Blei u la pyntyllun ïa kiei kiei baroh. Dei namar kata kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngi sngewthuh ka don ka saiñdur ka jong U Blei haba ngi mih kum ka party shakhmat ban thaw ïa kane ka party bad ban trei na ka bynta jong u paidbah bad na ka bynta ka jaitbynriew. Nga sngew ba ka don kata ka saiñdur bad nga kynmaw, mo, kum u Khristan nga kynmaw ïa u Moses. Hooid, sngap bha mo. Ngam pynïaryngkat ïa lade bad u Moses. Nga dei uei ma nga ba ngan ong ba nga ïaryngkat bad u Moses. Moses u briew ba la kren markhmat bad U Blei. Ngam ong ei ei. Hynrei nga shu sngew ba kata ka rukom long ka jingjia ka jan ïasyriem bad u Moses. U Moses u dei uba la im la pynheh pynsan ha ka ïing syiem jong u Pharaoh. Uba dei ban shimti ïa ka khet syiem ynda u Pharaoh u la ïap mo. U la dei ban ïap. Ynda u Pharaoh u la ïap mo, u la dei ban shimti mo. Une u briew u ïeit ïa la ka jong ka jait ka kynja, u tip u dei u Hebrew. U ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew. Bad u i ba utai u nong Egypt u shoh ïa u para Hebrew jong u, u leit bad u shoh kylla ïa u kat haduh ba u pynïap ïa uta u Egypt. Namar ba u ïeit ïa ka jaitbynriew, u kwah ba kine ki Hebrew kine ïeit para ma ki. Bad haba don ka jingïania ka jingïamai u leit u ong kam dei ban leh kumne shipara. Hynrei kine ki Hebrew ki ong, uei ba pynlong nongbishar ïa me? Uei ba pynlong nongsynshar ma me ba men bishar ïa ngi, men synshar? Me kwah ban pynïap noh ïa ngi kum utu u nong Egypt? Ki la kyntait ïa une u briew ba ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ki la kyntait. Kaei kaba jia, u Moses u hap ban phet noh, ban phet rieh, ban phet ïap. Na ka ri Egypt ïoh u tip u Pharaoh, ïoh u shah pynïap, u phet jngai noh. Na U Blei u leit ban wad ïa u, ban ïalam ïa u biang sha ka ri Egypt ban pyllait. Shisien pyrkhat nga sngew ka ïasyriem. Nga la rem noh 76 vote ha u snem 2018. Ngam kwah shuh ha jingshisha. Hynrei kiei kiei ki pynlong ba ngan hap ban mih biang kumne. Te namar kata ngi mih, ym dei ba ngi kwah jingmyntoi shimet. Ïoh don kito kiba ong mo, oh, une u Ardent u la buaid bor, la kwah bor palat, la kwah sorkar palat, la kwah palat. Em, ngim kwah ei ei ruh em. Ngi kwah tang ba ngin i ba kine kiba rit kin ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Te namar kata ka daw ngi wan ha kane ka por. Hooid, kane kam pat dei ka por ïalap election. Kane ka dei tang ka jingpynsngew ka jong ngi ïa kine ki mat kiba ngi donkam ban ïakhih ba ngin ker tawiar ka Secretariat. Hynrei namar ka jingkhlad noh kaba kyndit jong i Doctor Ricky ba long uwei na ki nongïalam, u para nongïaseng, u paralok uba ïeit bad ngi, ngi la hap ban pynkhreh ïa kane ka election shiteng samoi. Bad ha kane ka kynti ngi la sei u Doctor Batskhem. Im shym lah ban don ryngkat bad ngi hangne namar im pat long ban phet than ïa ki klas hikai hapoh NEHU. Namar im pat tip lano ka election kin pynbna. Te ngi buh ïa ka thong mynta. Ba ym dei tang ba ngin jop, ym dei ban ong VPP kan jop beit la biang, em. Ngim dei ban leh sting. Ngi dei ban shim khia, ngi dei ban buh thong iwei pa iwei na pdeng jong ngi. Ba kata ka long ba ka Voice of the People Party ka dei ban jop kham bun ban ïa kaba ka jop ha u snem 24. Ngi dei ban jop kham bun ha kane ka MP election kaba mynta. Ngin ïa trei shitom, ngin ym pynleh ei ïa ka vote ka jong ngi. Bad ynda la dep ka MP, mo, mynne i Bah Paya Dhar i ong, ngi don la ka jong ka party. To ym lei lei da jop mano, da rem mano, ym lei lei. Kam kat ka dei sngewtynnat. Hynrei ngi ong ngin pynjop donburom ïa ka Voice of the People Party nangne na Martiang constituency ha u snem 28. Kata ka dei ka thong kaba ngi buh hapdeng jong phi. Da la jop ruh ngan sa wan khot i Bah Paya, leit phi ïaid lang noh bad ngi. Lei lei la dep ka election, ngi la jop ma ngi. Kata ka dei ka thong kaba ngi buh. Mynta ar tylli ki party ki don ha ka jylla Meghalaya. Kawei ka NPP bad kawei ka VPP. Ka NPP ruh ka ong ngin dang synshar. Ka VPP ka ong ngin knieh noh ïa ka bor synshar naduh 28. Balei kine ki party ki sngew skhem Balei ka VPP ka ong ngin sdang ban synshar naduh 28? Balei ngi sngew trai, balei ngi sngew skhem? Balei ruh ka NPP ka sngew ba kan dang synshar? Namar ka NPP ka don ha ka sorkar, ka don ka bor, ka lah ban ai skim katba mon, ka lah ban ai kam kontrak katba mon, ka lah ban leh byrngem briew lane kumta ter ter, ki don ha ka bor. Ki ong ngin dang synshar. Ngi pat ngi shaniah ha U Blei ba ngi shakri. Kata ka dei kaba nyngkong. Ngi shaniah ha U Blei ba ngi shakri bad ngi kyrmen ha ka jingstad bad ka jingïeit jong ki paidbah. Ngin sa ïa peit kein haba kumta lah ka bor pisa ne lah ka bor jingïeit? Lah kaei? Jingïeit. Ngin jop. Ngin ym artatien. Lada ngam bakla, lada ngam bakla, lada ngam bakla imat. Ha sngap, ha sngap, ha ngan pynkut noh lada. Lada ngam bakla, ïoh nga sngewthuh bakla. Lada nga sngewthuh bakla te to ka la kut. Lada ka dei shisha te sngap ïa kane kaba nga don ban ong. Lada ngam bakla u MLA jong ka Nartiang nga sngew ba u khot sngewbha te u Bah Ardent ban ïakhun nangne. Lada u khot sngewbha lehse nga lah ban pdiang ma. Hani kham internet. Te sa ïa peit ma ka dei ne ym dei kata. Lada khot te nga ruh nga trai nga lah ban wan. Te hangta te u baduk, nga te baduk bom dane. Ma tang ba nga la sngewshngaiñ lypa ïa ka sur kaba ong ka jingïeit kan jop pyrthei. Ma ka jingïeit kan jop. Namar kata ngin leit sha la ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngin phai sha U Blei. Ngin buh jingduwai namar ka ri bad ka jaitbynriew. Haba ngi duwai ngim dei ba ngi duwai lade, ngin duwai ïa kata ka pateng kaban wan. Ngin pynitynnad ïa ka ri, ngin pynriewspah, ngin pynlong kawei ka jaitbynriew. Ngin ai ka jingkyrmen ïa ki longdien mandien. Kaei kaba ngi la mad shitom mynta, ngin ym ai ba ki longdien jong ngi kin mad. Te kane ka por kum ka dak jong ka jingkyrshan, ka jingpynskhem ïa ka Voice of the People Party. To ngin ïeng lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ba ngin ïa pyrta ïa u Prah, ïa ka shap jong u Prah ha kane ka por. Ba u Prah sa shisien un da sa jam na kane ka shnong, na kane ka Ïew Pynsing, bad ruh un pynthikna ba u Prah un jop don burom naduh ka MP election haduh ka election MLA ha u snem 28. Ngin ym ai briew shuh. Kane ka jingjop kaba ngi la ïoh ban mad. Te ngin ïa pyrta lang ha kane ka por, ngin dei rah ïa ki kti ka por ba ngi pyrta, khnang ban pyni ba ngi da pyrta naduh mynsiem. Ngin dei pyrta shisha bad ba kata ka jingpyrta ka jong ngi kan da ai jingkmen, jinghun bad kata ka jingkyrmen kaba skhem ïa ngi iwei pa iwei. Ïa la biang kato, ta la biang. To ngin ïa pyrta lang ha kane ka por bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Pynïaid kyrkhu ïa phi baroh.